Menteri Rangba ka Jyllop Meghalaya Konrad Sangma hakasitari ujemmang arja arpusau ulapen ke Burom yau hebret Elambok dekhar khat saus nam karta na ka benta ka kam slur jong u kata ban pelat yakoi ka khna kan thai na ka Ngam Jyllop hatway bremeret jong kawa Rilang ha South West Khas Hills District. Menteri Rangba Konrad Sangma habatho akrensan Facebook pat pandait langai kidur kipolation ba uteu hebret ulaong bau ai khuble yau hebret Elambok dekhar na wa si South West Khas Hills District kum ka jing itu bat ka jing ro ka jing slur jong u ka bala yada ya ka jing do ya ka wei ka men simbrio kumban chupen kitma bah ka jing jia Ngam Jyllop arngot ki khna kan thai hatway bremeret jong kawa Rilang ka bala ja ka no phai ski jong ka arpoi tre yong arja arpsau ka wei ka khna ka lalat im da ka saj da ka jing rap u Elambok kat ba ka dang yak saj ha bantan pelat im yala ka para ka bala Ngam Jyllop no bat ka wei pat ka para khna kene ka samla ka balat im da ka saj latip kerteng kum ka sapi ban roi thong ni khat san sem karta bat ki bala Ngam Jyllop pat latip kerteng kum ka shaba kemen lang wan yang khan rus nam karta bat ka aisha ban kemen thong ni khat saus nam karta ki bedai hi na ka snong wa si laong bakilai don saungot para kan thai gi bai lejngi pengat hakate ka thwei bat ka sapi ban roi kala yu i ba ka para jong ka hi ka dang ya le ban pelat ya ka shaba kemen ka bala sha tan ha ka bat kumta kala jingi ban pelat im ya ki bro arngot Henry ka kala tan lang karu bat kumta kala pertapan jingerap bat ladon kampaji u Elambok dekhar u balio sngo bol lelej banyarap ya ka u Elambok dekhar u badai hi nakasnong wa se u don bat ki parlok ke biasum kampaji na kate jaka hakate ka por Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya